147, nga dei uwei na ki nongseng, uwei na ki nongseng jong ka UDP, ka 997. Ma nga ngan duh ha ki briew ki bym don ha ka UDP ha kata ka por. Kine ki briew ki bym don ha ka UDP ha kata ka por, ki la leh beiñ sha ïa nga. Leh bym hap. Kim don shuh tang ka burom ruh ban. Bad ka khubor ruh bha na ka bynta jong ki. Nga leit shatei bad ka mission na ka bynta jong ki. Ba ngan da wan ma nga shatei, ngan wanrah ïa ka jingkylla kaba khraw ha ka rep ka riang. Namar ka rep ka riang shatei ka long beit tang u kubi, u muli, u phan, tang kita. Sdang ruh hangta, kut ruh hangta. Te nga leit ma nga shatei, nga kyndit kat kane ka lum ka wah, kat kane ka khyndew kaba sboh, ba U Blei u la ai ïa ki. Balei tang uwei u soh ruh ngam i, uwei u dieng soh ruh ngam i. Te ka mission jong nga ka long ba ngan peit ba kin sdang noh ban rep soh ruh shatei, lada nga wan ma nga kum MLA. Ngan ïalam ïa ka sorkar, ïa ka tnat jong ka horticulture, ba kin leit peit shatei. Nang ba ym dei shuh tang na kine ki ar jait lai jait ki jingrep, ki jur ba ki rep, hynrei kin ïoh ruh na u soh. Nga la kren ruh shaphang smasha, nga la kren ruh kiwei kiwei ki jait jingrep, nga la kren ruh shaphang ka ri jingri, ka ri jingri. Mo, kin ri syiar, kin ri blang, kin ri masi, kin ri sniang, bad kumta ter ter. Ri dohkha, bad kumta ter ter. Te nga la kren ruh ïa kata ka bynta. Te ka mut ka jingim jong ki kan sa kylla khlem artatien, lada nga poi ma nga shatei kum MLA. Ki samla ba Pynlingkynrad, bun bah ki samla ba ïalehkai. Nga la ïalam ïa ki coach, arngut ki coach nga la ïalam ha ka 2 tarik, ha ka 2 tarik jong une u bnai. Arngut ki coach nga la ïalam ban ai ïa ki samla kiba shait, kiba khlaiñ, kiba khlaiñ, kiba heh, kiba don stamina shibun, ka lyer kaba bun, ka jingkhlaiñ kaba bun, mo, kum ki briew kiba shong sha ki jaka rep sha nongkyndong. Kan pynbiang ïa ki ïa ka proper coaching, ïa ka jinghikai kaba biang da ki coach kiba long qualified. Nga la ïalam ha ka 2 tarik, kiba bun khynnah samla, ki khmih lynti bad ki sngewtynnat bha. Ba lada nga poi nga shatei, kine ki jingthmu baroh kin sa treikam. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa, la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa, la wan ka por ka jingkylla.